ukpa ai burang ya ulale kampela kibakra ulale haperte na uru hadonu jikmen kaya shlei Hindre kan salong jing pela kampala ondaya ujisu ngin yo imarma do ya ro ya utrai snapper theba ukran do ya ro ya utrai Piggy Ben real shotman Doa da ujisu ukun sha ukpa ai burang ya bulale kampela kibakra ulale ha birthday uru hadonut jingnan kaya shlei Hindre kan salong jing pela kampala ondaya ujisu ngin yo imarkman do ya ro ya utrai Ngapot hey ba ukran do ya ro ya utrai Piggy Ben real shotman doa da ujisu ukun sha ukpa ai burang ya ulale kampela Plenam tak burung juga. Amen. Kapor kalabiang, ang sedang no ya kajing syakri ini uterai. I pastor ki teman besan ki dekat ke komiti balang ki para long kemi long kpa ki khun samla bat ki hybrid ru kumju ki badon lang hakani kapor ka Bible Society Committee hapo ka jinga sengken thei jong ka balang lum siam ka pediang sengo bahaya phi baro syakani ka jinga senglang i pediang sengo baha kerpang ro ya i pastor LCM ringkat bat i kurim jong i bala pelai por khnang bandon ringkat bat ngi hakani ka janmian tu blei undon ringkat bat phi pastor bat kumju ya kani ka por bakentang jong ka jing syakri ya ka kerteng jong utrai Kulian aktien ke jong blei na i ways iem kalau nong khat nyau na kat khat ka ba ar sau
Katah kakan thai ti kalau ong hau lija mentang ngatip ba melong ubriu ublei bat bakaktin utrai hakasin tur jong me kalong kabashisha nyasno lang ya ka jingruai kabashis pa nyo bat hadien baladep kani ka jingruai nyo sngo ban puli bat bo ti ha ka jingruai na iwe long kami ikong nostima jerwa ne yo ka jingruai kabashis pa nyo Hakiloo sun beneng bapernai ujisu un sapau hapor siteng senya kan syai ki riu khoi un wan syau ko riu ngai haper thei duai to trei yalap sharai namar utrai ula janwan syayeng ya phi un lam kum tu baro ket khot ka jingwai nambar ba shispa nyo Hakil osun meneng bapernai uji suun sapau hapor shiteng senyakan syai kiril kodun wan syau ngentre ta Jesu wan ngentre ta Jesu wan ngentre ta Jesu wan onya lam syalayin anda Jesu on wan ban rong hajin mi paning kong riu khut blaya bad badang im ke her shala usim ngentre ta Jesu wan ngentre ta Jesu wan ngentre ta Jesu wan onya lam syalayin kapashi unam let gurem on ai bangin lat im haslap jing pertabaun wa doyen ya ubantan ngentre ta Jesu wan ngentre ta Jesu wan ngentre ta Jesu wan onya lam syalayin Koril nged haber te duai do trei yalap syarai namar utrai ula janwan syayin ya pi un lam ngentre ta Jesu wan ngentre ta Jesu wan ngentre ta Jesu wan onya lam syalayin Syaban pendem hagi jingduai ngan puli na kejuruai sam mesti spak san kedekot spak kat kendai ketin jong mi kalong kesyarak yaki kejat jonga bat kejing syai ha kelenti ya jonga dengan puli na keciti kebaning kong pol sakinong tesleni kelenong kebaning kong kedekot kebakalai
namarkan niru ngingu hau blai klem daput bahabangi la pediang nangi ya kaktian ublai ya kabala pensngo hila pediang kum kaktian ki briu henrei kumba kalong sisaken kaktian ublai kabatreiru hapi ki banget tongnya pendam lang hakicing duai kok pajungi bahabaneng iwan hajan jongme isngongu yami ko try ki bamani yami blai ba blai ba kraw blai ba don bor baro try matau yingi kumni kumbangi long isngongu yami yo ban pen kraw ban pen don borom ye kaktien ko jongme try manang doringkat yingi jisuba jing sangken thai baro ko wei manang ai bor mami do man sem ba khu jongme nginang la ban trei ko try ye ka hima ye ka gospel ko jongme try makinang yo sngo sibun ki pat lang ki jongme ki bakham pat la ban tep ye ka tien ka jongme dei try ling ba ka bible society ko try ki yo sngo ye ka tien ka jongme ki yo ka jing pen em ko try baken jaman sem try ngi sngo ye me ko try ngi yo ban pendon buram hakis nam ki por ko try ngi mat ye ki jing pang klam dei ko try melale ki kamba ki kampla yengi sasisen bagi yo ban mani yami try madolikat yengi wei pi wei kan ka por ko try ngin yo mat ko try ke jing le sin e ke jong me ke jing bha ke jong me ke jing subun ke jong me try da ka long ka man ke jong me yengi sasisen man pa men sem ba ko jong me ko try bangin yo mat di subi e ke jing em hakini kisngi try ngi man that bangin tray ka kam ke jong me kat kum ka tien ke jong me try ngi sngongo yami i pastor ko try bi ringkat bangi mela ai ke jing kot ke jing khia ko try lamat ki kamba ko try ke jing em ke jong i ko try mendaringkat e ke ying ke sem ke jong i menang ya lam mami do men siem ba kho i jong me ko try binang yo ban trei ban penyari ke hima ke gospel ke jong me try mendaringkat yengi ke jing singen thei dong den ki program mendaringkat ke singi ke bakraw ke jong me ko try ngin yu i ki kamba ke jong me kin ja ko try hani ke ying ke bakentang ke jong me try ngi duai ke pang ne ke benta ke sun minang lo ko try melale isin e yengi melapelat ko try ngin yo ban rung ha ke ying ke bakentang ke jong me try Yesu be e manang don mendonikat yengi ki program ki baper ko try menyalam me do men siem ba ko jong me men kta ye ki ying ki sam ko try baro Yesu be e ki banget bangin wan ha ka ying ke bakentang ke jong me ngin yo i ko try ba ki kamba ki jong me ngi da duai ko try yam ko men sem ba ko da ka long ka cuman ke jong me sa sisian men kta yengi baro ko try kum ka balang bangin yo i ki jing kraw ko jong me ko try ki ni ki sngi ki long ki ba e ki jing em ki jong i bangin kieu si ki ying ka bakentang de Yesu ba e ma wan si ka perthai mi e hadu kata yengi ki beliau ki bapam mem si mi e no ko try ki ying ki sam ki jong i hagin ki sngi bon ki ying ki sam ki mat ki jing kendo ki bala baro ko try manyakin her ki ti ki ru wei ko try bikin yo i ki jing kraw ki jong me Yesu ba e try ngam dani e bang long khmat ke jong me dengan ngapan ko try pan map la me ngalong tang ki sekri ke bapap ke betul tam khmat ke jong me ngai tang ke jingo bat ke buram si me baro amen. Entah yo snow ye ka jing pen bana ni skitri bad hadin bala ada pen bana skitri ashwa baki long kemi pen kre wan rai senduk jingken show in yo snow ye ka jing roi special number na ikong dari shisha lingdo entah yo snow ka jing pen bana Kong nong yalam kini kilong kijing penbena. Hakasngi kebalashai kan don ka awareness program. Kan don kijing ruai penremen sim na do kapon riu je do kapor riu steng. Hapo kijing yalam ka temperance committee. Nong yalam yugni kijing yaseng indai ikong kienong sli organize indai I kong mebarika syadam nong yalam jing duai indai kong ailida nong dhar nong pulis dang baduai in long no ikong indai no ikong sinora sotun nomar ba ikong ribina karaswai idan na pedeng ke jing stom ngin yo ya ke special number ne ikong sansi maulong but ngin yo ya ke jing penkentang ya ke jing aingu de ikong kwen ti sidian
thaba but in yo ya ka awareness program ka topik ka baong ki long yeng long sam Kristan kat kum ka jing hikai ka ktien ublay I resource person in the Dr. Joy Lengwa nawar kita ka jing ya seng kentai ka khot sobha ya pi baro nado ki balahe balasan ki long kemi ki long pa ki kun samla bat ki benang retro bangin ya wan lang la syai kenum don ka live telecast nomor ba in pendon kamru ya ka projector bat kini ki jingi kai kolong ka badon kamha bangi dei hiban don haka yang ke jong trai nang bangin jo ya ki sembo jing perkat nak benta kajing penbah ya ki yang kisem ki jungi nomor kini ki singi ba mentangi ut sat ya kajing jot jong ki yang kisem Kristan jungi to blai unda kurku ya pi ki ya pet na yang ro ba pin bu jung mot bala syai kajing ya sengken thai ka khat ya pi ba pinum ya pet su na yang pinum yo I to ya wan no haying mani ha ka singi bala syai ku blai subun Ka kerteng jong ka jingrai ka long sngi jing bishar. Hakita ki sngi ba khadu kanu jing sngo shir kai ki jing ya le ki jing ya them kenja haka perthe kak tien u play kala ya thu haba kini kenja kasni kadupa try on one dotep kalahajan Jinya le batrim gila nang jaha bertei kumbala ya tu haktinu play hakis ngiki bakadu yen yos no satang kitwa briu para briu hima parahima Shishakan long jing gordit hasni jing bishar bakun ublay un bin pao hang taya kabo shir kaya u nong bo padu jok un lenyar kibla chirpat hajing men shirta Anda haba labin deblut ya ki jing to baro hakataka sni bakadu utrai un bisharno Kiba imbad bayab kin
Jingken hakmat utrai Hang ta ubriu don borshu Un asa tangkarai Kat kumbala to hakak tin bakut play Kumta ti kanja haka birthday Daki shin ki pao shana Sni kadula nang hajan Tu pin kreno kloi utrai la janwan O shisha ganlong jing gordit hasngi jing bishar Bakun ublay un bin bao hang taya kapo O shir kaya u nong po pa du jok un len yard Gibla jipat ha jing men shirta Gibla jipat ha jing men shirta Nakabenta kaburam ublay, amen. Nong pen ketang jing aingu kong maskulin daloy. Tungin pendem lagi jing duai. Ya ingu ya me ablay kupa jung yu bahab ning. Long bakua ya kakarteng ka jong me. Ngis ngau ya me atrai ba me la don kat ban ni na do dang stem. Hadu kani kapor ka ba men ta try mem syam lai no yang ngi long kum ni kumbang ilong ling bada ka jing kerku ling bada ka jing I ki jong me ko try akani kapor kum ki khon kan thei ki jong me ngi wan na khmat jong me ko try ban bo ye kini ki jing ai wala ilong ibaret ro ko try in long ling bada ka jing kerku bada ka jing I ki jong me ya ka jing em ka jong I ba mana ka singi try ai ba kini ki e baro ko try Makin long kat kong kapor ka jong me, but kini ki jing ai ki jong I ko try. Kin long ki bakraw ki bayar ban penyaj ka kam ka jong me. Ker ku ko try yang I iway pa iway ki balano ada ki kiti ki jong I. Bakan long ka try ka badap karhaya ki kam ki ban penyaj ka kam ka jong me ko try. Try ngi pan hakateng jong me Jisu ngi duai. Amen. Menta ngi lok boy sakaway pat ka benta ka pakham kong san. In yo sngau ya ka jing ai Bible study na I pastor LCM. Dia syua banyaj kata benta bat ba I pastor in chim ya ka benta in yo sno nang ya ka jing ruai ka ba arspa lai po nriu na ka ba thamai arspa sau pusau na ka ba rim. Usim ka seyon un sinchar don bor ka perthei baro yo ukan ko ungu. Un penlong lahima ka buram kamkor ka sinchar ka jong ute junam kamdo. Syait bansa kama try ngasngau kata. Syait ro ban phai na mi ubang iai. Sim don wot jonga try sim penskem ya ka bangan yai hon bat mi akin rat baba. Kum tu ter ki jingrai ba arspa lai pon riu na ka batmai arspa sau pusau na ka barim. Kan ko
I chairperson jongka niga GSeng jong ya niga janmit but ki dukot jongka Bible Society Committee ka papanya ya GSeng ya niga janmit ki nongkit kam jongka GSeng kenthei but ki dukot jongka GSeng kenthei balang Presbyterian lum siap ki temen besan ba e jongi ki dukot committee balang ki long kme ki long kpa ki parlok samla but ki don ruki heb ki barit ngai khuble phi baro aga kerteng ke ba koridor tam ke jong utrai ba unong penim jengi uji sukres I chairperson I lethu yanga ba ki don ru kini ki para bangai ki ba khmi lingba ka ne ka ki khadi live telecast ne kumna ka live telecast ka bami ha ka YouTube channel jong ka balang but le si ki don ru ki ban sapai hadin ke jing khuble phi baro ru ha ka kerteng ke jong utrai ba unong penim jengi uji sukres ngawan rengkat bat I kongredensi renga I keme jong I khon bat ngi penpau ke jing songo na kabenta ki kentin pediang ki jong phi bat ru na penpau ke jing songo na kabenta ke nikalat ba phi ayanga ban same ka khubor na ka htien ki jong blei mangi hamauro bat ma phi alum siap ngi long marjan langi don la ka jong ka presbytery ndrei la penya khla ding hitang daga nika madang golfling ang ne jan bat ngi don ka ta ka jing so e ka jing so jan e phi kum ka balang tu bleu nang kerku ya ka balang lom siap ya ka jing sengken thai ba ka jing rakhe ka jong phi ya ka women's week ka Bible Society Committee kalabu enga ban ai ka Bible study ha ka ne ka janmit ti mshim la ong yanga nakanu ka benta ka htien ka jong blei bangan shim ka Bible study henre la e la lo yanga ngala perkhat nengkong bangan shim ka Bible study syapang ka ne ka theme but kini ki sub theme ten renga pet ngayo iba kila don lupa kinong kren ba pila bo but hagas yu try ro pinsayo hi kinong kren ki banganget kin kren na kani ka theme te kumtang aparkhat ban shimno na kawai pat ka benta kabayajan but kani ka sub theme a ka sub theme a ka ong ka jingwan utrai kalajan but ya kanila pensyong nong rim Lukas kat kendai sa pusau te ngala perkhat ngan shimno na Matthews ar pusau lenong Matthews ar pusau lenong ki dekot lai hedukat sau but lai pu ar lai pu lai Matthews ar pusau lenong ki dekot lai hedukat sau
bat ki dekhot lai pu ar lai pu lai bat ka phang pedeng jong kani ka Bible study ka long ki dak jong ki sngi ki ba khat do ki dak jong ki sngi ki ba khat do ti kani ka theme ka ong ka ayom jong ka jingwan jungo ka bala pensyong nong rim na ka Palm Sunday na ka jingwan rung uji su hakaburam syaka nong ba Jerusalem ka sub theme A ka ong ka jingwan utrai ka lajan ka sub theme B ka ong to long ki bala penkre ti hakani ka porpat ngan shim yakani ka Bible study helor ki dak jong ki sngi ki ba khat do ka bala pensyong nong rim na ka gospel Matthews arpus saw ka landong tingan puli yakini ki nyau teli ki dak o ngamut ban ong ki don nyau teli ki dak mo tang begini tip nyau teli ki dak jong kini ki sngi ki ba khat do ngan puli yakani ka bentana ktien jong blai ti habau dang shong aloru lom ki olip ki senran ki lawan ha u jarjar ki lai ong to ya thu hangi lanu bakini ki ei ru kin long kani ri jingkli ka banengkong ya thu lanu bakini ki ei kin long ka jubab e kani ka de ka khot ka ba lai pun rio bat ka bakum no ka dak ka jingwan jong me kani ka de ka jingkli ka ba ar bat ka ba wai no kani ka perthei haga de khot ka ba lai la kali ka jingkli bat ka de khot ka ba sahil ai ka jubab mo ki don artali ka jingkli hang to ka jingkli ka ba nengkong ka jubab ka de hadu ka de khot ka ba lai pun rio ka jingkli ka ba ar ka jubab ka buat haga de khot ka ba saw tiu jisu le tho bo la ong haki to sumar ba uno ro unum syukore phi na babun ki ne wana ka kerteng jonga ki da ong ka dak ka benengkong manga ubau kris bat kin syukore shibon ban phin siyo sngo shaphang ka dak ka ba ar ki thma bat ki jing benai ki thma to sumar phi wat sngo khuslai na ba ka dei ki ne ki ei baro bakin long hendrei ka bakut kampat lajia naba ka kenja ben riu kani ro ka diga dak ka ba ar ka kenja ben riu kan yeng yele e ka kenja ben riu bat ka himaru ya ka hima tur ka dang de ka dak ka ba ar bat kin long ki nem sneu bat ki jing yap temro ka tu ka diga dak ka ba lai bat ki jing kinyo jumai hashibon ki jaka ki to baro ki diga ka de ka dak ka ba lai Henry kini baro kilong tang ke jing stang jong ki jing jenjar to ka tu ka jing yap them ka diga dak ka basaw ka jing yap them diga dak ka basaw nda kum ta kin ai no e phi ha ka shitom bat kin ya pen yap no ya phi bat phin long ki bala shun de ki kinja ben riu baro na ka benta ka kerteng ke jonga to ka turu ka dak ka ben riu ka to nang ta nda kum ta ti shibun kin ya thut bat kin ya di no paralok bat kin ya shun paralok bun kinong ya thu lupa lam leru katu de dak ka benengkong kinong ya thu lupa lam reru kin mi bat kin syukore shibun tinamar ka pop kan man bun ke jing e ki ba bun kan man kriat nrejar ba yaine hadu ka bakut utaken unyo lajem ti yakani ka gospel jo ka hima an yalap ha ka perthai baro ya ka banlong ka jing pla ya ki kinja ben re baro ndakum taken kan ja ka bakut to gitu gidak an soong biang sa sisin ngan soong biang sa sisin nang la shimi ka Bible study ka dekot ka balai fuar ka ong ti tunang ti ya ka parsi na uding dembur habaga tanat jong u kala khilung bat kala seisla pitip baka liur kala jan kumju maphiro haba pinyo I yakini ki baro to tip ba kalong hajan ka jingkhang shishanga ong aphi kani ka pateng benreu kanum leit no tat ndala pendep no yakini ki baro ka beneng bar ka khandau kin leit no andrei ki ktien jonga kinum leit no satya to blem kur khui ka jing pule ba ka jing shashkor ka jongi ka ktien ka jongu ngine pendem ka jing duai au blei buk pa jongi ba beneng ngi kerpat ka jing dorkat ka jong me ko trai da ka bamen penshai ki jingmut ki jing perkhat ki jongi bat men pen kendo ki men sim ki jongi shaphang kini ki dak jong ki sngi ki bakhat do atrai ngi shwan ban IT la de apo ka jing alam ka bastat ka jong me yakine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong utrai bat unong penem jong yu Jesus Christ amen shwa bangin poi shi ki tu ngi nyau tli ki dak ngi de ban tip shwa manu bala tho e ka gospel
kata ka besuk la tho do Matthias unong krong kajna yau balatip ru kum u lebi u bade khun jong u alphayos but yakani ngila ban shem Matthias kendai lenong ke khot kendai do khat lai u ya thu shapang ka jing khot ya u lebi le new Matthias ka snem bala tho ki start Bible ki ong ba la tho e ka gospel shwa ka snem new pau adinu Chris le se kumba Andrew pusan AA adinu Chris kada ka jing ong jongki start Bible le se ha ka snem Andrew pusan shwa Chris shwa ka jing penjot ya ka temple ka snem new pau kidon ki start Bible ki ba ong ba u Matthias ula tho nengkong e aktien Aramaik kabalong aktien kabau Jisu penongkam bar hadin kata sapen kelapat syakaktin Greek. Dia kata ke Aramaik gospel, ke proto gospel, lani ke gospel ke baneng kong jong u Matthias kalawan Yeshua, bat ki ong ke translation ke jingpen kala syakaktin Greek, kumta ke snem drupusan AA. Kinong pediang ya kani ka gospel bat kinong puli ya ka. Ki start Bible ki ong ba u Matthias utho kerpang nagabenta ki Jew. Mo ki ong ka gospel Lukas ka day nagabenta ki gentil hakabula batay bha ya ka jingmut jong ki niam ki rukom jong ki Jew hakabula batay ru ya ki dustur jong ki Jew kat bah ka gospel Matthias pat umsim batay na marba kari ka gospel nagabenta jong ki Jew wala ka taru Matthias u sngotu bagani ka gospel ka jong u an puli om tang ki Jew rewat ki gentil ru nagataga daw u batay ya ki rukom ki beper baru batai ya ki dustur katto kat ni kenang baki gentil rukin la ban sngoto baru ai rumau kata ka jingpha ka bakrau lani ka Great Commission Matthias arpu prakat kendai ka baong ban let shaki judge ben rio ka pertai baro ban yalap ka gospel ban penlong senran ban pen baptis ban hikai yaki aka baro bau Jisu la hikai te Matthias arpu saulenong kidon kiniki nyau teligidak katu bangalo ong meneto ino shwa ngan sa ai menta iwe hedin iwe kini ki dak ban da pila tho nganget ba kan kham shai ki nyeu teligi dak jong ki sngi ba khatdo shwa ba kan ja kata ka jingrong no ki banget bat ka jingwan arsin u Jisu shwa ba kan ja kata ka beneng batmai ka khendo batmai kita kilong ki pat ki subject ki bangila ban sekren ko pat ka por ka bangini kren menta ka long shapang kini ki dak jong ki sngi ki ba kaddo ki nyeu teligi dak kadak ka baneng kong kalong ki ban syukur ka kerteng ukris ki ban syukur ka kerteng ukris ki kris lam ler bat ki nong hikai lam ler ki kris lam ler bat ki nong hikai lam ler ki nong rim ki long Matthias arpu sau san nang ta ka dekhot khatwei nang taru ka dekhot arpu sau arpun rio Matthias arpu sau lunong ki dekhot sau bat san nang ta ka dekhot khatwei bat ka dekhot arpu sau bat hadu arpun rio ki kris lam ler ki di ki bakam yala de baki long ukris ubalawan biang syakani ka pertai ki noi kai lam ler ki di ki bahikai bakla syapang ka jingwan jong utra Jisu bat ki bahikai bakla syapang berat klau bat syapang ki sngi ki bakhaddo ken mau mo ki don kini ar ken hon ar kategori kris lam ler bat no hikai lam ler ki kris lam ler kim long shu ki batmai ha kani ka perthai nadu ka por jong Jisu bat lenter ka history ki don shibun ki bakam yala de bagi deu Jisu Kris ha ka jingwan arsin jong o ha kini ki kendiat pausnem ki lami shibun ki kris lam ler nari Amerika ko mutau David Koresh u Charles Manson u Jim Jones ngam don por ban batailut ikini baro ndre phila ban pet iki haka internet bat pin puli syapang kajing kam yala dia bakilong ukris balawan pai pat syagani ka perthai bat ki alam ki nong but jongki syaka jingjot bat syaka jingyap na ri Korea don utau Reverend Sun Myung Mun baru tau An Sang Hong ki balong ki nong yalap ba maki kilong ukris balawan pai syagani ka perthai uniu An Sang Hong lu ong yala dia ngade mensim bakhoj ubah lakular banwan syagani ka perthai bat kata ka balang jong ka World Mission Society ka don hagani ka rikhasi jantia ka jongi bat ki don ru ki bah na ki balang Kristan ki bala syak pengop hagi nong bu jong An Sang Hong bat ka balang baptis Nagaland ru
kalahap ban penmi da ka press release ban maham ya ki nongbut ki ya ki dekat jong ka balang bakim de ban pediang ya kum kini ki nong yalap namar baki yalap yo Chris lam ler utau ansang hong te kini ki lami ban syukur ki brio bakin ngej om hau Jesus Christ ubala tho ki sau gospel bad ubala yalap aka testament ka batamai ndre ban ngej ha unu uwei pat ubrio ubakam yala de bau de Chris kat banang jan ki si bakhat do kat ta kinang mi ki Chris lam ler bat kat ta kinang mi kinohi kai lam ler ha ki sngi ki bakhat do un sawan utau bakhat do Chris lam ler uta udai u mrat klau uthirion ha ka khtin Greek ubangi puli ki kitab jimpen Paulo nong ka bakhat lai undon u antichrist but kindon ru ki antichrist ki anti-Kristoi. Undan uway, ubakup puray ka jinglong persyayo Chris. Utaw du anti-Christ. Henry Shua katar kindon ki anti-Christ. Kindon kini ki Chris lamler ki baper. Ki banyalam bakla ya gibreo. Namar kata ngidon kam kamensiem jong ka ngidon kam ka kamensiem ban penyaper hapadeng kini ki nongyalap jong ini ka perthai menta ngidi benda pej benia ngidi benda tunjuk bahaya ki katkum ka khtian ke jong blai la ki kren ne em katkum ka ni ka khtian ke jong blai ne ki sukam yaladi ba kidon kata ka bor kerpang na ka benta ka no tingi di ben tunjuk ya uno ya ei baro da ka khtian ka jong blai wat yang ngaru banga kren menta ngapen hapo te la di ka khtian ke jong blai la dadon kan ko ba bakla te phila ban sapni yang ana ka khtian ke jong blai bat ngan pendem yala di hangta kawai ni kidak jong ka jinglong antichrist kalong banbu yala di halor bat banbu ka bible hapo lara ka ka hikai kalong persya ka bible kita kin penkesan bet yala di bagi kamtip maki kawai ni kidak jong ka jinglong kristan basisya kalong ban pen hapo yala di bat banbu ka bible halor ka ba ka bible hikai kalong ka khtian khatdo kalong ka khtian khliap nia yakinia jong ni ka perthai baro ti namar kata kadak jong ki Chris lam ler kalong makim pendem yala di ya ke ka bala tho ha ka bible khtin ke jong blai ki don ru ki no hikai lam ler ki ba hikai kulmar sa pangiski ki ba khaddo ngam kwa ban sim kerteng hang ni en don uwei ubaki presbytery segi jaka ba per ki la maham bagi balang kim pediang kim de ban pediang su yo tau nong yalap namar bo yalap kulmar sa pangumrat khlau sa pangi skim sarkar ki Aadhaar number ki epic card ka jing tap vote for election te kum kita ki no hikai lam ler ki don ki bashim kabui ki brio ki bam tip ki bam so tho bat ki ba shim pisana ki bat ki lum pisana ki naga benta ka mentoy shimet kawai ni ki dak jong ki no hikai lam ler kalong bakim ju ai jing ken ya ka pisa mangi baro ngi ban bu jing ken ya ka pisa balang bat kapisa kabede naga benta ka no ka fan ngidon da audit ha ka bakut snem bangin yo ban ai jing ken ki balum shimet hi ki bamla ban ai jing ken ki de ginong hikai lam ler ki suri kup sni lang brot ban ngide ban husiar ngide ban sumar yala di na kum kita kini ki Chris lam ler ki no hikai lam ler ki la jelai ba kini isngi bat ki yo ban shim kabu ling ba ka mass media ling ba ka social media ling ba ki mobile phone ban penpriang ke khubor ke jongki bat igi jihikai bakla ki jongki te kini kilong ki jingma ki ba ngia kendu gini isngi bangi de ban sumar ban yada yala de bat ban yada ka balang tadi kadak ka benengkong ki Chris lam ler bat ki no hikai lam ler kadak ka baar ki thma bat ki jing bena ya ki thma Matius arpu saul nong ka khot rio bat nyau a ka thma ka jing bena ki thma ka jingele kenjaban rio bat ka wepat kenjaban rio ka hima ya ki hima kini ki dak kimlong sequential iwe din iwe kumto ti henrei don ki badon ka dekhot ba shaneng bat sakentup biang sa ka dekhot ka ba shadien ro mo to te gani kalong Matius apu sau rio nyau ka perthai menta ka dap dagi thma keleng ka perthai ni ayo sngo bahan mar kami media man kapor ka di ka thma Russia Ukraine tenrei kadon ru ki thma rit hakiri ba pher jong perthai Afghanistan kadang ne ka jingele ki thma drug satesha South America ki don nang tai ki jingele ki ba pher
ha keleng ke ni ka perthai ke jing ele jong ki kai khlau ki militants ke jing ele jong ki le no ki terrorist ka don keleng ha ke ni ka perthai ka don ka pora bagi bru ki perkhat hadin ka thmaba ka bandengkong bat ka thmaba ka baar gilayo ke jing suk bat kanum don shu kanu ka thma ha ke ni ka perthai ndrei ngila songthu bakla ka jas don ka ta ka thma ka ba peja lani ka thma ka kolwo hapadeng ka ri Amerika bat ka USSR ka badang don ka tu ka por nangta ndala kut kata ka Cold War ka thma peja hapadeng kini ki artillery ki super power ki ong bahang tu tala kut mdan shu ka jingele akani ka prathai ndreja ka tu ka 9/11 haka baki aeroplane ki tenra ikitu ki Twin Towers ha New York bat ki tenra ru yaka kut ka bas kem jom ki sipai gari Amerika kata ka Pentagon bat shibun kita ki jingya le persha bot sa kathma Afghanistan bot sa kathma Iraq bot sa jingele jom ki ISIS sa Iraq bat ha Syria kabumut ba lashu thma shitma keleng kaneka perthai te ka khtin ublei ka ong phin se sngo sa phang ki thma bat ki jing bana ya ki thma bat ka jingele kan long hapadeng ki ri jong ka perthai hapadeng ki hima jong ka perthai kajat benriu kan yele ya kawai kajat benriu hakani ka perthai kidon ki thma hapadeng kiri bat kidon ki thma hapok kiri hakaba kawai kajat benriu ka yele ya kawai pat kajat benriu ti kini kilong ki ba ngiu i kini ki sngi bat kini kilong kita ki jingjen jar ki banwan ha kini ki sngi ba khatdo Matthias arfu saulo nong ka khot ka ba phra ka ong kini baro kilong tang ki jing sedang jo ki jingjen jar kamot kini kilong ki dak ki balam syakata ka jing yale ka ba khrau ka ban saja ha kata ka sngi ba khaddo ni ong ki sngi ba khaddo ngim ong ka sngi ba khaddo kini baro ki jing jenjar ki lam sha ka sngi ba khaddo ka kentien jing jenjar hang ne ka de khtien Greek Odin kamot ka jing so khun jong ka breu ka balade ban kha ka jing so khun jong ka breu ka balade ban kha ti ki doktor ki athu ki ong ba kat nang jan ka por ban kha nang jur kata ka jing so nang jur kata ka jing ka an ban kha no ya utau khunlung la ne ya kata ka khunlung ti kum ju ru haka stiu pol iwe Thessaloni sunlight da penan kam da kini ki kentien ka jinjot ba kendit kan ngat haki kum ka jing so khun haka breu ka bapun khun kabut mtip hakanu ka por ban kha ya khunlung le ne ka khunlung rekat nang jan ka por nang jar ka jingso te kum taru kat nang jan kita ki sngi te kin nang jur kini ki thma bat ki jingele kin nang jur kini ki jingki ki ba u Jisu penerkam ngabut banong Matthias penerkam daga kentin Odin to nang ta ka balai ka dak ka balai ka long ki nam sniu ki jingyap tembat ki jingkinyo jumai meneng ala kumbaklah ba ong hang tu ngala ja lenti kendiat nomor bangapit bat ikan notes jonga bat ikan Bible kini lightly kentup lang kinem sniu ke jingyap tem bat ke jingkinyo jumai Matthias arusau dekat banyo itu ti kajingwan jongka khlam kalapan kendit benriu yangi khlam covid kat kendai nomor ba ngim ju asngau shu ya kata ka khlam bahkan wan jia kumbaga ja ki por menshwa mentaka sngi de si shuti be ding khlam ka balong ka rukom ka jong ka chat benriu ka jongi ban be no kata ka khlam ti hakibun post nem ngim shim yu i shu ya kata ka khlam bat ngila perkhat kala ja shei mo ti ka khlam ka ba khaddu ka bala talab ka perthai ka de kata ka Spanish flu ha ka snem khat khandai spa khat pra ti shispa arsnem hadin kata ka Spanish flu kawan saganika covid pandemic ka bangiatip lut baro bat don pring jingi ki balama ro ya ka jing shita ma ka to por ti ujisu ya tho lupa hang ne ba kinwan kinam sneu nem sneu kamot ba la rang rengkhyang ka baneng bat mhap slap bat msei so shu kiniki jingtung jingtep jongi ka jingyap them ka de ka cholera ka de ka khlam nang tagi jingkinyo jumai bat ngiyo skos pagi jingkinyo jumai ha keleng kiri jong ni ka perthai
Kari ke jongi kamat jumai bakhat do bajur de ka snem ka praspa kan dai punyo. Hadin ke tuladon ki jumai henrei om ki bajur hadu kata-kata kat hadu ban yap brio. Ti henrei hakiwe kiwe ki jaka jong ni ka perthai Pakistan ha China ha Iran haki jaka ki ba dei hi hapo ki earthquake prone zones hang tu ki jabe ki jumai but buon ki brio ki yap hari India ro halatur Maharashtra Gujarat but hakiwe ki jaka ki ja kini ki jumai ngatang au bleu i de kari ke jongi ngidon ka earthquake zone te kadi ke jaka ka bajur bah ka bala ban ki jumai baleu jau jumai kadi tangga jing ada ka jong blei yangi but kadi tangga jing roblei ong no nai ndai bakran da ka jing sngo sarong jing so ko regedi ka jing roblei ke jong ki para bangai ki jongi baki duai atra ya dai ka ri ke jongi bo bleu ya da ya ka ri ke jongi ro te kini kilong ki eki ban saja ki nam sneu ke jing yap them bat ke jing khinyo jumai te ki start science ki athu ba ki jumai ki de ban jabet namarba kani ka perthai kamdi ka ba shong scam re ka ba shong per pitip ya kata am ka shong per halor ki mau ke bagi khot ki tectonic plates bat ka shong per halor kata ka magma halor kata ka jinglong jong ka pedeng perthai kalong bat kalong ka ba khluit ba bat kani ka perthai ka shong per halor jong kata ti ki ong namar ba ki kini ki tectonic plates namar kata kila banja ki jumai ti laringi puli ke kitab jing penpau lenong ke ban riu ter laya thu lupa syapang ki jumai ki ban saja riu lenong dekat kat ar dekat san ngam don por ban puli kini ringa syia thu pi pila ban sapet ki jumai ki bakrau ki ba an saja ha kita ki sngi jong ke jing kordet ba to kata kalong kadak ka ba lai ti kadak ka ba sau kalong ka jing sya pensitom ben ki banget Matius arpu saulo nong ki dekat kendai shipau arpu saulo nong ki dekat kendai shipau la tho ha Matius arpu sau kendai ba shua ka jing pen shua ka tribulation shua ka kordet ba ro kanja ka jing pen shitomben bar hapdeng ka tribulation ro lani ka kordet ba kanja ka jing pen shitomben kala long shibenta jong ka jing im kristan ha kani ka perthai nadu ka spa snem ka benengkong ka jing sha pen shitomben ha upat sha niro piatib lot baro kumnu pen shitomben ki kristan a Rome kumno bread eki ha Colosseum bakin bam ki marat klaw eki kumno sanar pnak yeki kristan kumno sop eki daka rong surop badu sa thang eki ki kristan ki ong ki kristan ki long ka jingshai ka perthai uniru ong pilong ka jingshai usop daka rong siang surop eki badu thang ong pilong sya ka jingshai kum kita ki jingpen stom ben yeki kristan ki ma nang ta ka por jong Domitian ha ka por batho eka kitab jing penpau hakapor jong Diocletian kini di patsha jong himarom kila penshitom jur ya ki kristan ti ndakila penshitom jur ki kristan ki mat shibun ki jing tenrei kata ka jing penshitom ben kayai beteng hi nakawai kapor syakawai kapor ndai bakalakut haga spa snem ka benengkong ka baar ka balai kayai beteng but what mentar ki kristan ki sya penshitom ben haki bun kiri jong ni ka perthai dapipet haki hapo internet kumtu pin CUE ki jaka bagi kristan ki syapen stom North Korea Afghanistan wadaka ri ka marjan jongi Pakistan nang ta piken mau to kopor bakadang yang rasong kanika ISIS hang teh Iraq bat ha Syria kumnu ki penyap ki kristan kumnu ki kraikli eki ti gajing pen stom ben kalong ka ni ki dak jongi sngi ki bakhaddo bat kanang jur bat gajing pen stom ni puli hau Marcos khatlai namar ki ong Marcos khatlai bat Matthias arpusau kilong parallel passage tapi puli Marcos khatlai Matthias arpusau kia ya rengkat kia thu ang to bau para teun aino ya upara syakaban yap badu keparu ya lau khon bat ki khon kin yeng yele eki kime ki pa bat kin penyap eki kajing pen stom jur kanja hakabakan don katma wat halaga jong ka ye gasem katma namar ba kiwei ki long kristan bat kiwei pat kim long kristan kini gide ki jing ki ba yakendo kini ki sngi
ki jing pensitom ben kim day tang ha Somalia Sudan bat kiwi kiri ki jing ki longru wat ki risep ngiru syari Amerika syari France syari Canada pitep embe ki Kristan ki mat jing ba ni ki sngi ladaki ong ba ngi nget ba ka jing tho song kurem kalong tang padeng usen rang bat ka kan thai la bandon arngut ki kan thai le ni arngut ki chen rang ki ba ong ba ngi kwa ban ya tho so ba shet kek na ka banta jongi ngin siu da ka pisa bala dam tre ban shet kek na ka banta jong ki nam ta ka jing song kha jong ki para chen rang para kan thai ka gay but lesbian marriage ki la ban file ki sakut na ka banta jong ki tiki Kristan ki sha pen shtom ben wat sha ki tai ki resep ngi ka jing pen sha pen shtom ben ka ba dabut perking ya ka an kum bala tho ti ha India jongi ngim pat yo sngo kum kita ki ngi duai bu blai un ya dai ngi bakum kini ki kinum poi ndrei ka jing pen shtom ben ka ja wat shi ki resep ngi ru ke baki ong ki long lai lot ban duai ki school msha shu sa tai shi ki resep ngi sari Amerika ngi ai ngo blai ngi yo ban duai ki school ki jongi mdon manu ba khang ban duai ki madan le kai football ru dau ko chimsha la ban sha ujor la ban sha mudui hakmat ka yeng bisar to hang ni angi ai ngo yu blai phila ban duai kat ba phimon don manu ban le kum ta ti kini ki long ki dak jongi singi ki ba khaddu ka jing sha pan shutam ben ya ki bangai kadak ka ba san ka ong kane ba ka pop kan man bon ba ka jing et kan man kriat Matius arbusau khat ar ka pop kan man bon ba ka jing et kan man kriat ti kapop kala jur bha kini sngi ka jing bomman ru kala roi stat bha mensuang ye keren spang ka jing tu ka jing lute ka jing khalai ka jing klem kita boro kilong ki pop barim ki pop ki batmai jonga de ka juk menta kilong ka jing leben ye ki kan thai ki kena ki pokso ak ki bala penmi ya kini ki sngi namar ba kala jur palat kani ka jing leben ye ki kena ba habanda perking hadu kat ne nang tapat ka jing kala kenriang jonga de ka perthai hakaliang ka song man hakaliang ka long brio man brio am don kam e ban batai bania kita ki filatib hi ye kini ki jing kala jong ka perthai nadu ba ka snem arjar khat prau banai September kilawan kita ki jing kala shaphangka song man hakanika ri ka jongi Ikini kilong ki kita ki jingkala ki ba lami hakini ki sngi ngam ta don kamban ban batai jrong pitip kita nang taru ka jing khentat ya ka jing embryo ka ba ngio sngo ini si ka jing ebrak khulung ka bajur ba mensuang iong bakani ka jatang shiki risep ngi ka jing panha pat ka jing berat ki khulung rei mentawat shikini ki ri ka jong iru ngio sngo na ka por Teng musotanat suban puli kot kubor hakabi maki batai bania gitu ki jingja lani ki peni apo kini ki cable channels namar ba kalong ki ba pensungsi yo blai te kini ki long ki jing sneo ki ba ka pop kan man bon ba ka jing et kan man kriat ka jing sungsi jong ni ka juk menta kalong ba ka jing et ka man kriat wat chi yeng si semro ka jing et ka man kriat wat hapadeng ki marjan marparu ka jing et ka man kriat apa deng para bangit wat apo si balang ru ke jing it kaman kriat wat apa deng la ka jong ka jat ka kenjaru ngiu i ka jing hiar jong ka jing it kupai ka keme bat namar kata kimia ne scam kalong ying long sem jong ki nang ta ka jing it ki keme ki kupai ki khon ka jing it ka jong ki khon ki keme ki kupai ka jia burom mar kaliang kini baro kilong ki dak jong kita ki singi ki ba khaddo kita kalong kadak ka ba san tingi poi sya kadak ka ban rio pat kalong ka ba ai men siemengi bat ka krench pang ka jingyalap ka gospel kaleng ka perthai Matius arbusau khatsau ka jingyalap ya ka gospel kaleng ka perthai ti kita kidak baro kilong ki ba penduk men siemengi abangi ngap namar bangi ya ka jingroi ha ki jing ki jing shitom andre ka ni pat ka ai men siem ka ai jing kermeningi ba lanang yalap nang yalap ia ka gospel kaleng ka perthai te hadu ka spasnem ka ba khat pra ngamut banong hadu ka spasnem ka ba khat khandai ka gospel phila banong ka sakut tang hadu ba Europe ba hadu ba Amerika
ki balong Kristen kambu ni ki dei ki nong Europe bat ki nong North America, South America. Ndai hadin ka snem kat praspa. Ta gamut ha ka spa snem ka bakhat kendai. Kaladon ka ta ka modern missionary movement. Lani ka jingki book jongki missionary na keleng kari ka perthai. Bat ki resep ngi ki la pha missionary. Syakiri mi ngi bat syakiri ki basyathe. Kata kamut ki la ki missionary na ri bilat na ri Wales, nari Amerika, nari Canada, ni kiri sep ngi kila mi ki missionary bat kila poisha, kiri baper jong ka Afrika, bat kiri baper jong ka Asia, kila wan sudu China, kila wan sudu India, sudu Burma, mentangi ong ka Myanmar, bat menta kila khambun ki Kristen, ha kata ka 2/3 world, kila khambun ki Kristen ha Afrika, bane bagi don Kristen ha Europe. Kani kaniam Kristen kam desyo kaniam jong kinong Europe. Kalau hamlong kan niam jeng kinong Afrika namar khambun kila elong Kristen. Bat ngi ui ro kat no ka jingroy na ka jingwan o Krishna Chandrapal haka snong pandua hang the ha kapot India bat ka Bangla haka snem khat praspa khat lai ti nangta katu kala ulas sedang banialap mre kampat seisok bahado kata-kata hado ka snem khat praspa sau puai bo sonu Thomas Jones bo la seng ya commission ka bane hadu menta balingi burong Thomas Jones namar commission jong ka dei ka bane ka scam ka bateng ka baroy hadu ka ne ti ngi osngo statistics menakani ka PCI ka balong umroy maka balang Presbyterian hari India ka apoi iway 0.1 million ka praspa sau puai nil mdan bano arajar arpoar nila poi iway 0.1 million ti aingu yublay nakabenta ka ni ka jingroy ka bakraw kabang iyo iling pagkajingalap jang gospel ti menta ka juk jong ki missionary na resep ngi kalakot kim la sho banwan mo ha China kila be eki ka snem ka kandai spa sanpui sanpulai kila ban late pai no nang ni nagari nang ni no is India ka snem ka kandai spa drop kandai bon ki missionary kila ban late pai re aingo yu blay baka commission kanang yan mentangi mi ki missionary ki balai nang ni nari kasi jantia jongi kilecha station Nepal, kilecha kiwi jilla jongari India, menakani ngidang wan sya commission jongka jingaseng samla KGP assembly yang tai ha Dhemaji district ha apa Assam nang ta ka KGP snot mi dan mission ru hangto lembat ha Arunachal Pradesh tika roi plan ka commission ha Lower Assam mission bajutip sya Dhubri mission ka KGP snot sep ngi ka ladon commission ka bas camp ha hangto bat chakiwi ki jakaru ngi ba ki missionary ki let kinong Korea ki let missionary keleng ka perthai ki mizo pitip lagi jat beru ka perthai per capita ka ki babundo ki missionary ke deka jat benru mizo kilala shisha ban kershan ka kam mizo ki ong ba nakabenta saus pangut ki mizo don way missionary ba kilapha kata ka deka highest ka deka bakrautam ha barok ki jat benru jong ka perthai ti ngi aingo yu blay nakabenta ka jingalap ka gospel ngi kum ka balang KGP ro ngila khim benta nadu ba nakan bingi rakhe ya ka sesquicentennial jubilee ka sem ka kandai spa kandai puai ngiru ngila song thu ka jingket kli bat ngila pha missionary keleng namar bakani ka longka kamram ka jong ngi kum ki Kristen te kani ka longka wei ni dak jong ki sngi ki bakhat do ha ka ban sayalap ka gospel keleng ka perthai bat man ka por bingialap ngilong kuma pendep ya ke ai ka bau Jisu ulai tu lupa timentangi poi sya kaneka mat ka bakhaddu kaneka dak ka bakhaddu ka balong ka parsi uding dembur ki Israel ke nan phai shla ka jongkari Matius arpusau lai puar ka parsi uding dembur hakaba ki start bible ki ong ba ka dei ba ki Israel ken wan phai shla ka jongkari teu eu ding dembur ngini simpor ban pet eu ni hang new ding dembur ding dembur la tho ha Jeremiah arhusau lenong de khot iwei do shipau la tho ro ka kitab Hosea lenong bakandai de khot do shipau nang ta la thu ru do Joel ha ka lenong ko banengkong ki de khot sau do nyeu ban batai ya ka jing penjat ya ka hima juda kum ka jing penjat eu new ding dembur tingi i bau ding dembur la batai bha ha ka testament ke barim bau thau ya ka chaj benriu jiu pi ka wei ni ki
kawai ni ki nongrim kumno bangin sautu yaki parsi haka testament ke batamai lani haka nu kuno ke benta kalong bangin pej hangno pat la tho sapang jongki mo ka hermeneutics lani ka rukom batai jungi ka bible kalong ya kanu kuno ko bala tho ki pat ki benta to ya pej lang bat ya kita ki benta bat pin sautu baga tho ya no ta bangi ong ba uniu ding demboru yang na ka benta ki Israel ka de bala tho haka kitab Jeremia arhusa iwe do shipau la thor Hosea kendal nong dekat shipau la thor Joel iwe le nong dekat sau do njeu tenamar kata bagi sautu ba ngila sautu ba unia uding dembor uyeng naga bentag Israel ujisu la jukran bon sien ro shapang uding dembor ba seiso bom seiso uding dembor bom seiso la shatim uding dembor ba seiso pat don jingkermen naga benta jongu ti kaparsi shapang jongu ding dembur ti daki hajar snem ki start bible ki keli ki ong weu ding dembur bat ke eika ni dak ka ba la ya thu lupas pagi singi ba khaddo ti laringi pet ya kani kari Israel kum bakalong benta bon ki start bible ki ong bakani ka de dak jongu ding dembur mjudan kani kari Israel kum bakalong benta hadu ka snem kat kendai spa sa pupra Hakasnem nyau po hadin ukris hakasnem nyau po edi utau patsha utau general Vespasian ubasolong hadin upatsha juga hima Rom Vespasian baru kunjung utitos kila penjat thiau ya kanong ba Jerusalem namar biki Jew ki yang banile persha kila yele thma kila penjat thiau ya kanong ba Jerusalem kila thang ya ka temple kila wiang ding ya ka temple ka itnat ka temple ka baar ka temple balatay Serubabel bat ka balapan itanat daw Herod ya kata kila wiang ding nang ban penumi ka kesiar ban lumi ka kesiar kila tu ya ki ding peniang syarak kila luti ya ka senduk ke jutang kila luti lu dia parok ki jingdan ha kata ka temple ka baar ka temple benengkong la luti u Nebukadnezar ka temple jung Solomon ula luti u Nebukadnezar ka temple ka baar ka bala shnadu Serubabel ka bala penitanat daw Herod ya kani pat ki sipai Rom kila luti ya kam bat la penjat thiau bat kim sha shu ya ki Jew ban sa hang taha nong ba Jerusalem kim sha shu ki Israel ki ong mbet satya kila penjat thiau hadu ba umdan kanu ka jingtai ka basa nadu ka to por umdan ka weiru ka jingtai ka basa Jerusalem nadu ka to por lat satang ka ka kenro sep ngi ka western wall ka bagi khotru ka kenro juga jingyam ka wailing wall ka ba sa nong rim nadu kata ka temple agapor ke jong Jisu tang kata ka basa tang ka kenro mentagi ju hei ki mani yo blai ke chaka ka bakan tang tam jong ki ka de hakawe ka kenro mau ka bagi khot ka western wall wailing wall haka jaka ka bajudan ka temple ka la don ka jaka mani jong ki wei pat kinyam ki khot dome of the rock bat ka al aqsa mosque te kam de shu jong ki kristan kam de jong ki Jew ka de jong ki wei pat kinyam angta tiki Jew palat chiajar praspas nem kim la shu ban lek pai shalaka jong kari kala shulong kari kenja kari ka ba umdan shu manu basa hangta hangta ki sasa ki nong Palestine hangta ki lalit buhai shnong hangta tenri ka ba phla kalong ka snem nadu ka snem kar praspa prapu ter ki Jew ki bana Russia bat ki bana kiri ki ba marjan kumna Poland na Ukraine bat nakitu kiri ki ba shajan shato ki sedang balik pai shaka ri Palestine kisdang ban buhay snong biang ya to jaka kalong risya pa kato por undan ba dan jingkermen ru nakabanta kato gari bakan seiso biang ri kilet hang to risya kilet ban snong bansa naduk hat praspa prapuar haduk hat kendai spa hat kendai kumbah new pusan hajar ngut ki Jew kilat buhay snong sa Palestine kilat jaka naginong sensar Ottoman bat nagi Palestinian ki basa hang to bat kila sedang bantai pat ya kita ki jingjot jongka Jerusalem jongka Juda jongka Galilea ti kata kalong ka jing sedang ti hadin ka thamaba ka ba ningkong hagasnem kat kendai spak hat nyo ka sarkar pareng ka British government kala penbenai kata ka Balfour Declaration bagi Jew ki di banyo ilaga jongkari shwa kata ki Jew kim don laga jongkari la sapriang ki keleng ka perthai keleng ke Germany, keleng ke France, keleng ke Ribilat, kila poi syari Amerika, kidan ki Jew syari India, ha Cochin kidan, ha Mumbai kidan ki Jew, ngalayo bani kendu iki katu kat ni,
tu ki jat ki long yeng ju ki barim ba ki banado handai hantai sa stang kendiat hari India bon ki lalai phai Israel lanish ki kiri ti ki ju ki la sa priang keleng ke perthai hagari la jong lakhang daka sarkar jong himarum kim don shu tan risuki suki kilawan phai bat hadin katma ba banengkong kilawan phai shibun ngon ti kata gajing penbena jong ka sarkar phareng ka sa ta gajing penbena kamshim da urlong kumto rea katma ba ka baar pitip kat nungut ki ju kat no million ki ju sha peniap mo da pi pet ye ki kot history da pi puli internet ki on real million ki ju ki sha peniap how Hitler hakituki concentration camps ki jong ki lum ki ju na kaleng ka Poland kaleng ka Russia kaleng ka France kaleng ka Germany ki lum bagi peniap real million ni gajat menriu khasi penar jongi kumba kanung idan iwei point lai iwei point sau million ni ai le sing ila point million chiteng perkhat real million ka belong sau sha ya gajat menriu khasi penar kila sha peniap ha ki concentration camps ha ka thma ba ka baar te banda dei ki jat menriu mla shu ban ki khle Andrei haka jing le phala jong ublei ulat kentiu pat e negeri Israel bat haka khat sautrik ume khat kendai spa so pupra kila yo biang yara ka jong kari bat nadu kata ke negeri kala yaine marsen yo yala ka jong kari kiri Arab Omarjan kila wantur banele thma ban penjot ya ke negeri Andrei kim shimla khat kendai spa rupunyo khat kendai spa nyo pulai bat hadin kata bon ki thma ke jingele ya kari Israel ban penkhalam eka ban penjat eka Andrei kim shimla habang akren ni kata sngau kumbang akrshane kari Israel ban ya baro ki policy jongka Andrei ki don ki jingle jo kari Israel ru ki bangim ya hab ka jing ban ben yi ginong Palestine ka jing teng ka jingle don bor yaki kum ki Kristan mdei bangi shia sha thantang kata Israel ru namar ki don ki jing bakla ki policy ki jongki ki don ki jing ban ben ki jongki ru ti ya kita ru ngide ban kedau tenrei ya ka jing thmu ko jong blei na ka benta ka jat menre ko bala jet jong oro ngimla ban len bat ka ni ka dak jong ding dembur ru kalong tengkren ko ni khmat jangi bat ba ngimla ban len ni kata to ki ban saja hakisingi ba khaddo hakita kisingi ba khaddo pat kita ki long ka subject jong ka bai pat ka benta te ki bangi kren benta ka long ki dak kishin jong kisingi ba khaddo ngilai kren kini ngjau teli ti ngamut ban pukut hang dia ringa sanu dia kawai pan kumnungin pen kre na kabanta gi si bakhado bat ladi sha che person te yo don merek jopi bakwa ban keli jing keli namaru ga Bible study kam de ga sermon te phila ban sakeli kat tu kat ne ban ngan persang ban juba te kumnungin pen kre te bun sien habang yo sngowi ki sermon ni Bible study ye gi jingkren sapangka jingwan arsi ni gi jingalap sapangi sngi bakhado bun ki bru ki mi na yeng mani daga jing syap tieng bat ki lik phai shi yeng jaga jing sa no daga jing khuslai le kum no la da wan ki sngi ki bakhat do le kum no la daga jaga jing rong no bat nga sha ino shadin le kum no na wan taw marak khlau ban hab ban shim ka shap ka jong u ban pen bor bagi bru bro ken shim ani ki bru ki mi na yeng mani la ni na ka chakalong jing seng daga jing syap tieng bat daga jing khuslai ringa kwa ban ong e phi ba ka jingalap ya ka jing wan arsien ka jing atho sapanggi si bakhado kamde ban pensyap tieng nomor bu pol uong ha iwei Thessaloni saulendong kumto terter uong bang ngayatho ikni ki borok ban pentengen ne phi uong phi pia sa anu khuslai na ka benta ki ba yeng ki ba sem ki bala khlat ba phi khuslai na ka benta jongki ri uong ngayatho ikni ki borok khnang ban ngai thu ikini ki borok khnang ban pentengen ne phi ba phinum sosi kum ki wei ki bamdon jingkermen badu ongru iwei Thessaloni saw khat pra na bakum ta tu phinia pentengen paralok dagini ki kitien kabangamut ban ong phi kalong kum ne ki bala tho kin saja bat ngim dei ban sngo phla ngim dei ban sngo lungo habangi i ki jingkala joga perthai ka kamram jungi kalong ban yaine ka jinget ban yaine scam bat ban yalap ya ka gospel kita ki jingso khon jong ni ka perthai kita ki oden kinang ja kat nang jan ki sngi hrei mangipat ngim dei ban sa anut khuslai ngi dei ban shu it bet yale deu jisu tapi ong pastor ngi la sngo kita ki bro ke bang dia ban le ong e phi kala ka bomot nge yu jisu it lot yale deu tangata kala ka bomot nge yu jisu it lot yale deu jisu tangata phin le palat yu nang ta
Kidan ki beri ki balik palat ki litsa ki cloud betap ki umrat cloud awan ki ong ba ka dak umrat cloud de Aadhaar number ki ong ba ka de ka vaksin covid ki ong ba de epic number ki ong de job card jong ka MNREGA kita ki ki kubor ki bengi osngau na keleng ki ni keri ki jongi kita baro ki long hamsaya ki long puriskan ki bom song nia ki bom song nong remi e baro mdei bangayen ban kesan ni kita ki skim sarkar mo yo pi ong pastor yong di ban shimi kita baro kata ka songa pi nga tangam pen bore pi ka songa ka jing sotu jong pi tamang bang hang ni kalong bagi takim de ka dak jong marat khlau namar bu marat khlau 41 namar ka tangim de ban shu nget lamwir igino hikai lamler ngim de ban shu nget khlem jing sotu ka khtin ka jong blai te ka jing shisha kalong ba utra utip ya lagi jong bat kanwan ke jingrong no iki bangai kata tengah ngai scam lari pila pen kre ela dia pila IT ela dia jisu kandawan ke jingrong no olowan ban shaw yangi kita ke basha in osiding ke bam sim pen kre ela dia kita ken ha ba ke jing sensar chong rat klau ban ki kordit ki ban saja ki bala tho ke kitab jing pen pau ha ke jing so thu jongai khatin ke jong blai ha ba pila IT ela dia jisu tip ela ki jong ha ba pila long ki thaisap ti ki ba start ki badan ko pniang ko haki kelong jong pi bat haka syarak ka jong pi jak at baja long ka balong utara utip na ka benta jong pi tela da pidang long ki thesop ti ba bit te to kala ka bomut no IT la deu jisu bat ya ka lenti ka pen sob hai o ko ngo iginong syara jo ka balang ko ngo iginong yalam jo ka balang kini ki bri ki ba pil ajit ma pi ki bo bleu la pen gentang bakin long kinong yalam ki perkhat na ka benta ka bha kamiat jong ka balang barok ko we bat nam ta ka bha kamiat ka jing im ki jong pi la dadan kanu ya keren bat ki selok bat ki wat lik wat shanu she bat kini kin ai ka jing sha ya phi bat phin long sup phin man bha ha ka jing im ki jong phi te katu ka long ka benta ka bakhat tu ka banga pentam shapan ka ni ka bible study ubleun kur khuyingi na ka benta ka buram ka jong u amen ke person phi sha yo jabadan manu ko kali jing kali te in yo ban jubab yo kisanon nginu me shim shibon tali ka por kala ya la praduna sa ar lai tali lese to ga iman dadon mo ta kubli shibon kita nam ta ga jing sha ashkor jong pi ngai pakala long ga jing kerku na ka benta ka buram jong play amen Ublay shibun pastor ya ka jing pensha jong phi ya ka ktien jong ublay lengba ka ni ka por ublay unang ya ikar khu ya phi pastor haman lagi por jong ka jing shakri ya ka kerteng ka jong u unang ya ikar shan bor bat unang ya penon kam ya phi haman la ka por ai khublay ru ya ikong ublay shibun kong ka jing don rangkat ka jong phi ka lalong ka jing shingan ya ka balang ha ka jing shakri ya ka kerteng ka jong utrai ngai khublay ru ya ki temen basan baro ki balaya don lang ha ka ni ka por wat la ka de ka tayo jong ki kan thei en rei phlai plai por nang ban ai ka jing kershan na ka benta jong i kum ki khun kan thei jong ka balang ban ya pin shngai lang ling ba ka ni ka por pat kum ju ha ki ni ki sngi bala adap ban ngi ngai schem ling ba ka ni ka tayo baro ka wei ru phin nang yai kershan bor bat phin nang yai don ringkat lem bat ngi ai khublay ru ya ki nong ye sim benta baro nadu iba pulih ka ktien ka jong ublay iba ay ya ka jingruai kerpang ublay shibon ya phi kong dari ublay unang ya pendon kam ya phi lengbau rendang uba bat uba kliar haba phi ruai ublay unang ya kerkhu ya phi bat ke parlok jong phi ai khublay ru ya inong pen kentang ya inong ya lam jingruai ya inong tem bat baro ki khot jong ka Bible Society Committee jong ka balang lum siam ki balai don ringkat hakani ka por ka bamenta ngai khublay lang ipi baro kum ki bangai ki jong utrai pa flai wan ban ya senglang hakani ka janmiet bat nga kerpar ro ba phinya wan ha ka si ka bala shai ro kan nang long ka jing singai bat ka jing rahem na ka benta ban pen khrau ya ka burom ka jong utrai jongi uji sukres dimentang la poi no sha ka benta ka bakut jong ka jing seng ka jongi
ban penwai ya gani ka jing seng in yo ya ka jing ruai ka ba shispa pra na ka ba thamai bat shispa khatwe na ka ba rim hadin balakot kan ka jing ruai nga kerpa di temen besan el nong si in sngop ha ban bo ha ka jing duai lengkot ya ki kam bala pendap bat ker khuru penwai anda turoi beneng kan sawa hajing mi pat maningkong kibla jit na perthei utrai unwan rong nang ta unya lam no yaki syakari basuk kinjai ken yo shat men hang ta lembat u klamwai anda jingkhot yang akan long anda jingkhot yang akan long anda jingkhot yang akan long chalendat pat utrai jisu ngan le chong kum to baro kit khot jingrai ka ba shispa phra ka ba thamai shispa khatwe ka ba rim Anda turai blinkan sawa hajing mi papaning kong Kibla jit no birthday utrai un rong Nang taun yalam no yaki syakari basuk kenjai Ken yo shat men hang dalam madu klamwai Onda jit kot yang akan long Onda jit kot yang akan long Onda jit kot yang akan long Jalan dat madu try jisungan let syong Anda turai blengkan sawa hang ta jisun mi pau Hagin sen bleng ba pernai wan pau Ya kiril ku jong upan skajing kmen bat jing suk un ai Haba wan syawat ya lam no utrai Anda jit kot yang akan long Anda jit kot yang akan long Anda jit kot yang akan long Shalom dat madu try jisungan let syong Anda turai blengkan sawa hang ta po jing khot kan long La ka jing emar wei hang no pin pin syong Ka jing di sharu try ru ka la ap ha jing kang jong pi Do pin kre no gloi ban ya so ba du hi Onda jit kot yang akan long Onda jit kot yang akan long Onda jit kot yang akan long Shalom dat madu try jisungan let syong Ini duai. Sungu ya mablay na mar kene ka janmet ka bakodor. Me ai kene ka por ka bakor sia blay ya ka ba. Nginyo sngaw ya ki jing ruai. Ki jing puli ka tin ka ba em ka jang me ki jing duai. Ni don ruha ne ka por blay bang in chat score ka Bible study ya ka ba. Ta ka jing isnay ka jang mam lapan kre yu shakri jang mablay. Ban play ya kene ki jing shisha. Don ki jing don kam ma ka jing jang ya blay bang inang ban pen kre malakas ngi. Yarap ingin ye dam bani duai ini ne kicing duai kijangi ba kidak kisien am blai kinong kidak kisien ke ba indon kiji thu pau manakasngi ha kijingat lenti kijangi balang ide ban ya haj bon kijing syam kijing kijing pensyoi jong kana kijing em lengkap ba ki bohor ki bana syabar ki wan ban kata ya kijing em kijangi yarap ingin bat skam ya kana kijing sya yarap ingin ba ktien kijang ma blai kan long sya ka wat lam alyang sati Malah kiki baka perthai baru akin let no, rekak tin ke jang mekan ye sak bam jukut kan bat scam yangi,
Palangi de ban yahat leng ba ki jing syurkai ki bakat no kat no. Ngin yang scam haduk ke bakot. Datang kita ki ba yang scam haduk ke bakot. Datang kita ki ban lai em. Ni panru ya ke jengai ek badap yang jonom penimbi hidai jong yu Jesus Christ. Ji ba mamayan ke ba pla ke jong play na bam jukon. Dekat ba jeslok jepet dengan jup syai bor ke jong uman sim ba ko ji. Kini jeng kerku lai we kini ok ban syong kerpang bat ngi. Badan hapoh jong kini ke jing syakri. Kerpang ba la ke jong ke jing sengken thai jong assembly. Kerpang pat lang bayar jong ma. Hakani kergi bayar ke jong ibat satlak jong na perthai. Naduk kini ke klip mat. Paski arta bam jukut ru. Amen.